Kat kum kat tolong kubor belami napo kanong ba Guwahati le thu ba haka khatlai tarik Julai hajar arpau ladon shu sa henrengut ki blak khat no naka daw jong ka jingshlei ka bajur hapo ka jala Assam ki don kumba arphlai tli ki district ki blak shak ta jur haka ni ka jingshlei kat kum ka jingya thu jong ka Assam State Disaster Management Authority la ong ba kibru ki blak shak ta haka ni ka jingshlei menta kil ajan poi shaka arpo arlak katalong kubor kalai thu shu ru bakibru kibla yap hapo ka jala Assam tang ha uni usnam haja arphau naka daw jong ka jingshlei bat ka jingtwa jong ki khandeu kala poi shaka nyau phanrongut katasan phungut ki bayap tang naka jingshlei bat ar phungut ki bayap haka jingtwa jong ki khandeu katalong kubor kalai thu shu ru kat banang mi kisngi ka hawa Brahmaputra kala nangkiu bat kane ka jingkiu jong kane ka hawa Brahmaputra ka abjingma ya kasor ba Guwahati kumbangi tip ru baka jala Assam ka de ka weni ki jala ka babuntam na pro ki jala ki bahap hapo not East India haka jingshakta hauni coronavirus bat baro menta ki bayo ya kane ka jingpang ki lakiu shaka khat nyo hajar praspa nyongut ki bla koi no baro khat wei hajar sauspa khan rengut ki blak klat sau phongut bat ki barang don menta hapdeng ka jingsha sumar ki lasa astang hindru hajar laispa sapo prangut yakane layathu do minister jongka Assam Himanta Biswa Sharma sama pura-pura কি কলে দেৰি লাগিব ইয়াৰ পৰা মানুহ হেৰি আছে আৰু পাৰিবনে হ'ব চালটো পেলাই দে দানা দেখো পলি খাওয়া কইলে নাই খাওয়া কইলে ते आपण ठीक आहे हां पाऊस जा